baki kiwa kidai shibentna nakaba ubre ulabu kerpang hani kasla perthai nakam ta kajing don kam bagajik yang khunbri ubosong ubasa aka bakata kalong ba ubri udi ban sumar khu ba bandri kendong ika nam bakalong kajing mutoy nakam ta kajing em kucuk nekat manang mi kisingi ui baki kiwa akan nikari ba i kucungi kinanang jabo kinanang tingit nakadaw kajing khamakor bagajing le mamperkhat jo khunbri hakaba kiwa kita ka long kita sajan kita tongum kira long penban kita tenyut kini ngila benlap nak kawa non mak ke bahab apa nong stone hakaba kat mana mi kisni kini kawa kelanang jebok kemang ngila baju iya kini ke video dene mar kini kajing sngok ya kaseng Green Tech Foundation kini kesi ke beradab kalau yarap ban khu ya kini kawa dak prabu ya trap ban ande ban yo ban pulang ya ki bilar ti plastik kini kawa bat kesapen khu bat kini labi i ki khot jaka Green Tech Foundation bat ki volunteers ki balang ngam kini kawa kamna peng kawa nan kemudian peng kawa nong bak nong stone nak dapat khu ini kawa la shisha ke Green Tech Foundation ki volunteers ki sapen khu hakani kesni ngim tepat kai baki pat ba ke liat nang des khmat la kenang sumar kini kawa ni kini long hi kaju ke jinglong bakata kalong kawa kadi ke dustbin ni ke jaka teknyot ke jongki balada ke jinglong ki biro kai le kai ne usa kamni kempa kan long ke tem ki hakawi kesni nes kam bakani ke persang jong Green Tech Foundation kan long ke kai nam ta ki pat ba ki ba anam perkhat tangi kam toy simet ani ke jing toy bakasuk kesan joki kan rei nakam ta kalawi ko pnai jong ke jala kaliang jong ka Green Tech Foundation meglian dia but kani ka program menta kadai ka bala penbaik kerpang na kaliang ka Green Tech Foundation West Kasil Division haringkat ka jingi terilang kum kani ka Latan Rai Cooperative Society hang ni ka bakidon dingila khot lang ya ki sangsam lai snong ya ki rangba snong bu ki kajing sedang jongi menta hang ni ban pun khoj ya kani kanong kawat non ba lese kan khamlong thmai dia namar kumba PUE hang ni pendon kam daki kini ki price trap ni trap suai ka wis ka bawan tuit nang te ki jabok ki jaban bat ndak lalang nang ni ngin chulif bit nang ni ka tingin dispose ha jaka ba de dispose te ngan ong ai phi ka wei ba kani ka dei tang kajing sedang bat karukom bang ni sedang ban pun khoj ya kani ka wa non ba menta ka long ba kam dei tang bang ni her hang ni hawa ngin hiaru haman ki thluyeng ngin hiar bat hakini ki thluyeng ngin penpoy ya ki jing tho kini ki jing tho ngipan ka jing kersang namar da ka baburam ngim dei ban snguram ka jing jabo jong kawan non ba ki ba contribute ya ka wes menta kining kong gidei gini ki ba syong hakis hastres jong kawan non ba yang kata ada ka baburam ngim dei ban snguram le se kila bandon se kinong leit nongwan te menta lada upaj ba ubasyong hang ne hawa non ba hang ne hasor nong stoy sange no ban berat jabo kan nom mentoy kan kena program ke jongi ngin pun khoj menta ngin wan hadin sibnai kan dap ya te halor jong kata ka ai bangi ngila le kolong bangi la pha ka jing tho su disi ngila pha jing tho su PSC ngila pha jing tho su SN ngila pha jing tho sikirang ba snong ru barok ki bedon menta ka ne kawa ngila pan ru ki jing kersan na ki barok ki sang samla ba kani ka kam menta kam dei kin ban kot tang hang ni ki namar le se kila don ki bakwan ban pun khoj ni kawa kilom ni jebo kasukut no tangap tu kam tam ki wol ngar mande tingi ngimle kumta kumba PUE ngila trap ni ka wes ngin lift nang ni tingin trap yang ni ban ngin penbun ki trapping point hasil entar jong ni kawa ngin penbun ki trapping point balda kau kajabo ni i bakadon kam bangin wanra daki ki kenja machine ki ban yat na jrong ki ban levi ya ki jabo ngin wanra bat ngila perkharu ban wanra daki boat operator kebamut ki ban syong ling bet nang ne satai ki ban lum ni ki jabo te phi kumbang ong menen ning kong ba haswa ba ngi sedang ya program ngi pan gajing kersan na ki pajba ka sornong stone om ba penwan hiar ban ngi hane ngi pan gajing kersan tang na ka ba pin sange ro ban berat unyut na ki kluyeng tusan ngim ong ye piwan hang ne ya kani ka kam ngin sale mangi ngila simti mangi henrai sange no kajing berat nyut na kilong ying long sam jongki kane kam dei te ka kam kai lada kelak pi menta ki basajan ngi i kidang don satai kini ki basajan ki don sarum bat kidang don situ satai tik sau tartar la syai na kalawa om khra syai bini sajan hi desa ka wail dangam bakla kani ka jing tujung kani kawa menta satai hato ka PSI kam tan na satai kata ngam makla ka PSI ru katan di ya kapai ba jong sorno ston kadai na satai
Teperkat mapi menta kin treat kin la adu kan ban treat. Nomor kawa non ba menta kadon ka jingpang unong tia hapo ICU, kadon ka priority 4. Jong ka ni ka kriteria ka ba kila panhap, kawa kra ka wa kra serpi ha kawon. Hi tika BOD ka PH value jong ka wa non ba hang ni ngong pi kam dei ka baka. Kajabo hadu katakta. Nangam bakla ki don ki catchment hadu arpo teli ki ba contribute ka wa non ba badwa non dei. Haginero ni haban lay ay tetang kata hinga kwa panong ba ka program ka jong ngi menta ka dei bangin live yu ni uwi su bangila trap nang ne ngin sa penbon ki trapping point kerbat yu pa ba nong susnong jong sornong ston sange no ban berat ka jabo ngim khot ya pi yang newa ban pen khoit ban ngi ay ngi jing kersan tang da ba pi sange no ban berat jabo ha ka ne ka wa nong ston nga penting kana ya pi pin sayu i ba ki dok ha pin sayai nang tulis